ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 Ka Pyndengrei Social and Cultural Sports Club haka khatlai tarik ubunai naiwing arajar arpuai kalayo aban Pynhap Pyrda no ye ka Lympung Ïalehkai basketball ya ka balatip kum ka second open to all basketball tournament. Haka tega Lympung Ïalehkai kila don hadu khat wai tali ki kinhon ha ka liang ki shenrang but south li haka liang ki kinthei ki balawan ka lengi jaka banya shimbenta haka tega Lympung. Haba pai sya kajing kun final ha kaliang chicken thai kala long ha pedeng katli lang academy persya ya kachimar lok ha ka ba katli lang academy kala yo ban khur ya kanam lado da ka ba penlem ya kachimar lok da lai pusan la ar pusau kan ba kajing kun final ha kaliang ki senrang kala long ha pedeng ka ong yi persya ya ka onyx ha ka ba ka onyx kala la ban khur ya kanam lado da ka ba penlem ya ka ong yi da san pu nyo la san pu lai basket u Dr. H Bani ubadai presiden jong ka kisan Meghalaya ulalong kumukongsan harengkat ka jingedon lang jong presiden ka sports club uba John Fisher nong siang harengkat bat kinongelam jong ka sports club ki bala samru yiki khusnam sha ki nong jom. Time left 5 minutes.